ke jingkieng ha Phod Thre kedai ke bapin so ya ka upper new nong stron mat ke snong tia sao ha khamat jong ke KGP Synod Semngi High Secondary School ya ka te ke jingkieng la sdang man shna phewsnem arjar lai ha ka por ba ka jingiseng assembly jong ke KGP Synod ka long ha ka balang Presbyterian new nong stron Henry contractor shimla pendap satya kumta kala shusa ko no data hadu usnam bala dam baka sarkar kala shimkhya bat kala mangpisa ban biang yakate ke jingkieng bat ban pendap no hapo usnam ha ka jinglet pe jong nong tho khubor jong mau phor lala ba ka pyntrei kala ya cha ban sala ban pendap hapo usnam Labda pene paya jan moristyur.